Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka MOCAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef, hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip khapmniah phi lah ban call ha kine ki number. Ka jingpynher stet jong ki nongñiah thuk thuk ka la buh jingma haduh katta katta ïa ki nongleit nongwan. Bad dang ha ka 16 tarik u Jymmang 2025, u Bah Daven Kharsyntiew, u rangbah uba don hapdeng ka jinglong tymmen bad uba ju im kamai jakpoh da ki phew snem lyngba ka kam die kot khubor na kawei ka thliew ïing sha kawei pat, u la shah pynmynsaw jur hadien ba u la shah syllad ha kawei ka motorbike KTM rong lieh bym lah ban tip ïa u number plate kaba la jia ha ka surok ban kiew sha FCI godown. Une u rangbah u don mynta hapdeng ka jingmynsaw na ka kjat kadiang bad um lah ban ïaid shuh wat tang ban leit bylla ruh. Lyngba ka message ba la pynsaphriang ha ki social media, ki khun ki kti jong u Bah Daven Kharsyntiew ki la kyrpad ïa u nongñiah jong ka motorbike uba ïaid lynti na Nongmali 3 ban kiew sha FCI godown, uba la kum lymbup bad phet bak khlem da ïeng satia hadien kane ka jingjia, ba un shu wan pan map khlem da donkam ban siew bai dawai. Ki khun ki kti ki la kyrpad ruh ïa u nongñiah jong ka motorbike, ynda u la ïohi ïa kane ka khubor, ba un phone ha u number 7005300957. Khan ka kiet, por khan ka kiet ka wan ka, nga phai dien ka tu kham lam i ka bike ka tynrah ka tung. Chaklan haju. Dap ïohi ka bike ka leit shaneng ut nga la hlaw phai dien e mane ut ut. Ha ta ka por sa mih ki briew ïa ïarap ki briew, khlieh ki briew ka la kyllon madan. Ïarap ki briew. Ring am la khie shuh. Hadien sa. Ong khlieh khot ka khun ka sa wan ka khun. Phi dang leh aïu? Nga dang ai khubor ka ïing. Dang ai khubor ka ïing namar nga mih nangta nga khan ka tohkit. Mar ïa mih na kit, mar ïa khan ka tohkit, mar ïa cross ka la bup than. Khlem ïohi ka bike ka wan neng neng. Ka wan da rum la khlem ïohi shu lymbup phak. Ka her wut wut. Ngan ai te kawei ki ïing ne ke. Ma sa lymbup noh khlem poi. Ni ba ha. Ta ba tu pon ai ni ka kan chut. Wan ku trai ba nga ai khubor nga wan pynta phne kham duna. Ka wan nang de rum te nga khlem ïohi ba ka wan nang na ïohi ruh tang shu ka lymbup ka her shaneng te. Ya. Ka sma de wut wut khlem phai te ke. Da wan kita ki briew nang ki ong ka tu ïa kynduh ka tu ka bike te. Ka wan da kali nga la mynsaw nga la mih na madan te. Oh, ka dei ka tu ka bike ka ki shaneng nang hot. Oh. Ka dei kham la peit lambar ïa kata ka bike. Ka bike rong nadien nga i ka rong lieh. Nadien. Ka rong lieh. I pura ki i khliak tang. Ya. Nga hla kan. Kata ka bike ka la ïa ka khmat nga na hla kan. Tip mau her wut wut. Jam ta pat nga rong don khna ïa. Ïa don tang ki thi te ki phone ki ong ïa nga por 9 shiteng i man. Ki ong i mei i pa ym lah wan shuh de sha ïew la accident ka bike. Te ma kumta pat nga phone na ïa u Bah Deng, nga phone ïa u Bah ki, Bah Deng te ki don ka scooty ki khlem ban wan. Ki ong kan i mei to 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 ngan leit ma nga te ong da la poi ïing ong leh mno leit civil ne leit phah kem ong shu leit phah kem shuwa. Ong da leit civil te ong da leit phah twar te ki ong o bu shu pait doh. Sa por 9 shiteng i ki tharai. Ma bi shi poi shi ïew 10 baje 10 shiteng. Dei i ai khubor la kane kawei ka ïing ne ïing ba rong off white nangta. Ba don ki kseh nangta i mih nangta i mut dei ai pat sa shu hadien jong ka ïing hadien ki dukan ba rit ka ïing. Nangta ku lymbup noh. Katno baje i pat shait mih ban leit die khubor? Mih ni ka 4 baje la mih. Ïa bit marwei. Nga kyrpad uta nongñiah te shitom ba un wan mih sha ïing ba un wan mo ngin don ka jingïasngewthuh ym don ba la biang hi ne ha. Sa te men ïa pan map ka lem un wan ban pan map ka. La u bakla ne da dok no kano ruh. Ong ba ngin ïa leh te. Ngim kwah hi te. Kwah ïa ka jingbha. Nong ta ka la ngi ki na ka ïing ngi la khang ngi ong nai leit shuh. Te i ong ba em, ym leit namar ba ki customer jong nga bynnud ba nga ïeh ïa ka kam. Te la 60 snem mynta i la trei, i ong ngam, kam nga dang lah ngan leit beit. Te ngi la khang ne, i ong em, ngan leit beit katba nga dang lah. Te ngi ong prong, phi dang kwah ban leit, i ong to leit, phi dang lah mo. Ta 4 baje shait leit dei. Ym don jingtieng ei ei. Ym ju, ngam ju tieng ine ine ruh. Ngam ju tieng, ba nga ïaid ïa ka lynti ba bha, ngam ju tieng ine ine ruh. Ïaid beit.